Shu shan tu. Em me ngam tu. Am me, na ka du sa sien, sa kyrwit haban da biang. Pa, map ïa nga. Khublei phi baroh. Nga sa kyrmen ban pyntip sha phi ba ïa ka short film jong nga kaba la ai kyrteng Revenge la pynlait hapoh apps Hello Meghalaya. Te kumta nga kyrpad na phi iwei pa iwei ki paralok kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Sngewbha phin ai lem ki jingkyrshan ïa ngi. Khnang ba ngi ruh ngin nang noh shuh shuh ban pynmih ki short film kiba pher bad kiba itynnad. Bad kumjuh ruh ïa kito ki bym pat download ïa une u apps Hello Meghalaya, sa download na ïa u, register na lade hato. Khnang phin ïoh peit shibun ki film Khasi, khamtam eh ba phin ïarap ban peit ïa ka film jong nga kaba ai kyrteng Revenge. Ka jingkyrshan jong phi ka em mynsiem sha ïa ngi. Khublei shibun. Phi tu shan tu. Em me ngam tu. Am me, na ka du sa sien, sa kyrwit haban da biang. Pa, map ïa nga. Nangkhan, shu leit noh.